Ka jingla dan bor ke pulit pahara ka jala asam ka juja na ka por shakapor halor ka jingsha thombor ya ki pajba ki basong ki basa ha ki thain khaput jong ka jala Meghalaya ha ka ba wei uno hikai ublatip karteng komuner resort timung ubasong basa hapo amring ka bahap hapo ka border Meghalaya bat ka border asam ka bahap hapo ka jerang constituency Katanat pulit pahara forest jong ka jala asam kilawan ban kam yaute uno hikai klem kino kino ki dau ki bapau shai Nakaliang ki bahayeng bat ki paj ba nong song song kila persang ban pelajau te unong kai hakate kesngi Nakaliang ki tanat pulit ke tanat forest ki bana asam kila ra ya u sya ke jela asam bat kila tit bat bom ya u hadu bala pau bun teli ki dak mong hapo ka met ka jongu Kene ka jingja kala ja henin kasngi kum ha kapor ar la nilai bece ye ha kapor janmit jong ka lai pheu tare ko banai naitung araja rarpsan ya ka bada ka jingirap jong DC USP ka ribhoi bat ki MLA na po ka jalla Meghalaya bat ka jalla Assam kilala ban penlaj yau ne unoi kai kum ha kapor pheu bece ye ha kapor janmit Ki jingja ki baca na kapor syakapor haki thain khaput kadau kalong ka jing pan sa shra jong ka sarkal jela bat ka jela asam ban pan bet halor uput usam Dei batuk po mitskrak batuk po na